habang ipet apo ki social media habang ipet apo ki khubor ngui bagi bapli ki pulit kilit ban kam kita ki kena auria ki ba ki balik ki kam auria kum kita ki prostitute khamtam apo PB ki kuat ban penduk jaj Jakarta tila dadon kani ka spa le lada ka sarkar kan wanra ya kani ka spa kemut wat ka PB ru kin bon bah kita ki spa lese kan sadon ka por ba na ka pulis bajar kan sekelas Jakarta ka spa bajar ladangi kum ki pajba ladangi kum ki brio jongka ri khasi ladangin ailat kum kini ki aka kinwan ka ri khasi jongi ka bangi tip kum kata ka Scotland of the East kan sakala long no ka spa center of the East lada kum ka sarkar ka don ka jing tmu ban le ya kita ki development ban pen bah ban pen kiu ya ka jala ka jongi pet lem sikitu ki jaka ki barang don kam ya ka surok balekin ka sarkar ka le ya tangi ki aka ban pen mentoi ki nong wei di perlok session 4 ngapriang sumbai pi sakani ka channel ko jonga di hagani ka janmiet ngakwa ban ikran yang ni ka topik ka balong ba kumbang layo i hagini ki sngi ba ling ba ka jingtmu jong ka sarkar ban thau ya kata ka Taj hotel ka balong hapo umyam ya kani ka ju ka topik lai kran ki social media bat ni i ba ki kubor ban iru ka jingsa thangan jong u presiden jong ka Green Tech Foundation hadu kini ki sngiru udang sa thangan namar ba balai namar ba udai ubriu ubakwa ban yadai kamariang kamariang ka biit ka ba ublay nong tau ula ay kadi kasi ka jongi tikum kikun kasi ka ba ublay ula ay yangi ya kani ka spa mariang ka ba koridor ka ba ngimla ban yo hakiway pat ki jaka tib ladangin pensniu no ya kani kan mara ka jinge ka ba kraw yangi haki por ki banwan bat khamtam ru ya ki laway ki jongi kani ka jingkwa jong sarkar banwan ra ya kata ka Taj hotel imat kam dadon ka jing mentoy na bantaki paj nok snong ki jongi khamtam ki bedai ki badon hakitu ki area latip ba kiban penyat ya kani kinwan nabar kiban penyat ya katu kiban pentre kam ya katu kajing yo nong jong ka sarkar kalong ka kajing yo jong ka kan khen maka ya ka ka bak ka dei ban yo ba ya ka bak la yo ru hinrei kajing kta apat kalong ya kirit paj ka sarkar kala ban penbej ba oh kan don kata kan dei ka development hinrei hakum kini kajing mentoy jongi kum mangi ki brio ki badon khamtam ki badon hakitu ki area hinam yo kajing mentoy ka babon kinora bit nabar ki nong tere ki bari hangtu kita ki specialist ki ba la penbet penbiang ya kajing puli namar sisim bagi lawan hiban penyat daki bar jela daki nongwei kinam jid hiru bat kinam pedang hiru ya ki brio ki badai naki paj ki jongi ban tere ka to ka jaka namar kin bet kini ki mlong qualified kajing temu ban snai kani kata hotel hato lese kan penmentoy se yangi ki paj khasi balekin ka sarkar kale ya tangi ki ban penmentoy ki nongwei ladakum ka sarkar ka don ka jingtmu ban le ya kita ki development ban pen bah ban pen kiu ya ka ri ka jongi ya ka jala ka jongi pet lem sikitu ki jaka ki barang don kam ya ka surok ki bedang don kam ya ki hospital ki bedang don kam ya ki school teng ki don ki jaka ki kum ki snong ki ba wat tang ka surok ru kampat biang lara ki kit ya ki nong pang teng ki hab kum ki snong ki ba mat kitu ki jaka ki hab kit ki brio ban pen poi hadu ki jaka bala bhaga surok ban pen poi ki cha hospital kat no jing cham jinge balai u madu bat u siam jongi umda pej bhai kitu jaka balai u shui tang ban pin sngop hai ta kinong wei kin wan songkai kin wan sangkai kin sa kita ki 5-star hotel hatung yo jong mentoy sa ngi kum ki pej ba jongi kin long tang kinong sar pan khana kinong pen khoj ya tu ka jaka kin long tang ki ban song ha ki dukan ki barit ka jing yo ka barit bat ka jing mentoy kan lek bun ha ki tu ki brio ki ba wanra nabar habang ipej ngi na ka liang kajing keren ka jong u deputy chief minister jong ili udak wa ya kata ka spa ban wanra ya kata ka spa imat suthu ka kata ka spa ma hoj wat la ka supreme court ka constitution jong ka di India ka kata ka legal hak spa ki don ru ki activities ke ba ngikum ka imlang sa alang ngimla ban pedang ila tangi compare ya ki niki state ki ba along high five mo kum Bombay Goa Delhi bat ki we ki jaka kitu ki state ki ba ka gila along high five ki brio wat laki daya churum seneng ru ki phong tang ijan banda ya kamet lajong tang khandiat ru kam tan jing fair henry hapo ri khasi jongi kadai ka ri ka ba ngidang tip ya kata ka buram ngidang tip yu tau blay nong thau ngidang ya buram pra brio ngidang tip ya kata ka le ran ngidang tip ya kata ka buram ban yada ya kamet tela da kum kini ki kinwan le se kan kata ya ka
imlang kasalang ka jong ikan kata ka jing long jong ki yeng ki sem kan kata yesibun habang ipet japo ki social media habang ipet japo ki khubor nui bagi bapili ki pulit kilit ban kam mi kita ki kena auria ki ba ki balik ki kam auria kum kita ki prostitute khamtam po PB ki kwa ban penduk jaj Jakarta tela dadon kan ka spa le lada ka sarkar kan wanra ya kan ka spa kemud wat ka PB ru tin bun bah kita ki spa lese kan sadon ka por ba na ka pulis bajar kan sekelas kata ka spa bajar hakadi khasi jongi ke bangi dang dei kadi tip briu tip lei ka bha bakum kini ki ngi dei ban persya ladangi kum ki pajba ladangi kum ki briu jong ka ri khasi ladangin ailat kum kini ki kinwan hagi por ki ban sawan lese ka ri khasi jongi ke bangi tip kum kata ka Scotland of the East kan sakala long no ka spa center of the East halor ka jing sya thangan jong u president jong ka GTF Green Tech Foundation wat la kataru ki don pat ki pajba lani kita ki riu ki bangimla ban mudur su bakidang don hi ke bekersan kum kini ki kwa ba nuan ra kata to hoj lada ka sarkar ka nuan ra kata ka development ngi pediang tang ba kadai ban pej bat khamtam kadai ban pej bhai ki development kum no bakin wara khamtam hagi sinong pej chwai ki sinong namar kari khasi jongi kadang bon bagi eki jingduna ki ba ka sarkar ka don kam hi ban pentrai ladang i pej kum ka mau khanu ki surok hangto ki kisna manta ki biang kisna manta namar balai ka don kisna ya ka stadium te balai ya ki wei ki jakaru ka sarkar kamla ban trei kamla ban pej kini ki jaka ki nong kendong ban penbiang khamtam ki surok kuba ngidon kam kum kipat ba kalong kadai ka surok te lada biang ka surok komod ban poi kloi sakita ki ba thmu ban lait khamtam lada ngidon na ka pang ka sitam kum kita ki ngi ban pej kum ka sarkar ngi ban pej ngimdei ban khmi than tang ya kata ka ba nginwara ya kita ki development ki balong useless kum kita ki Taj hotel hapo ori khasi jongi ka jing itanat jong kari khasi jongi kala long ka ba biang ba ki hotel ki homestay ki bon lada kinong jungok kai ki wan kim sem jing kiyo ban song kiyo ban sa la ki sa chitayo kila ban sa sibanai ru kila biang bet kim wan ban pej ya kata Taj hotel la ne kim wan ban song kita Taj hotel hendre ki kwa ban pej ka ya gani kari khasi jongi namar kalong kari ka ba itanat te kata kadi ka jing kring yaki bagi kwa ban wan sa gani kari ka jongi te la dangi sna kita Taj hotel ban kata kalong tang ban pendrus pa yu tu basim kontrak ya katu un penyaj kinwan ginong trei ki banabar kum ngan repeat biang lada kandon kum kata ka spa center ka jinjot kan long yano kan long yaki briu yaki pajba jong kari khasi jongi te kum ki pajba ngidei ban yeng persa namar bangi smuthu ba larangi pej ka jingkelak tien jong ka sarkar sipang ka kren kum wei bat sipang ka kren kum wei dang ka ki khubor barang penmi ba u chief minister uang bangin minum sinasu ya kata ka caka po lumpung deng tengin sina po marjan katuka orchid amtit ya ka ka ba attention jong ka sarkar imat bakala di bakala yakut bakala ya yo ya kata kapisa bak imat bahab iban pentrei ti kum ki pajba ngide ban husiar bat ngide ban pej bhai kum kini ki development lada kum kini ki development kinwan le se kidai ki jing penjot ya ke imlang salang bat se kidai ki jing penjot yangi kum ki briu bat lada ka sarkar kampej ya kita ki development ki badai ban yo mangi kum ki pajba ki badon ki sinong ki baduk ki badon ki sinong ki ba kinong kendong ban penbiang cuai kita to sale ya kita ki hadin hendrai ke banikong kolong ba kum ka sarkar kadi ban pej cuai ya ka jing ke jong paj ba bomat ya ka jing ke lintiat ki lintieng bamat ya ka jing ki jaka jing sumar wat apo ladangi lej yakini ki hospital bon ki paj ba ki bamat ka jing pang jing sistem ki ban sing hap lej ki private hospital te dalej ki private hospital atip ba ka jing karem nadong sadong nadu ka bai test ka bai doktor kabai le ita kita sekembang ong tang ya ke umpenci bat ya kasnam bantas kan poi arhajar lai hajar kalau enggak ke bakta ya ki brio ki baduk bat ki brio ki ba im ki jing terdo te perlok akani ke por nga ailang ke jing kersan ya uni chairman jong kani ka Green Tech Foundation kumba young scam ba kum ki brio hi dei ban kwilinti kita ki development la kinwan ki ban wan na ki sinong ki jongi ban penkiu khamtami kinong kendong ban penkiu ru khamtami kinong ni sinong ki badon ka jing hakani ka por ngan penkut no ikani ka video jonga ban ngasikan do pat ka video khublai sibon ye phi barok